play pi amen ko para hal try Yesus Kristus sin pat ya kendo biang hakene ke sngi ban ya pusan ya kaktin jong play hakene ke sngi in ya pet bat skor ya khatwe tli ke jing ptha kiba u Paulus apostol ula ptha ya ki neki Kristan kiba don harum nakal nong ko khat ar ke khat ke ba khandai adu khat lai yang ni dan khatwe tili ki bangin sa skor kene ke sngi hak stang pa kun mersem bakoi amen ai packaging e kan long ka basngur mersem to isi ya ka basneu to bat ya ka babha to ya e markeliang kum si para to nyokor ya ka jingle buram para mapi wat le thai Henry tolong kibai syong sit mensim namar pi sakri yau trai to kermen da kejing kemen to ya sya ha kejing jenjar to minot banduai to ya raplem ha kejing don kam jong ki para pengai to long kiba kloy ban khat basa ya ki wei tin jong trai hang ni don khat wei tili ki kiba u Paulus apostol ula tha syaki Rom bat kene kasiti ka deiru yang abat ya pi ka baning kong ai ba kijing e kan long ka basngur men sem ka jing e ka basngur men sem ka long tik ka tu ka jing e ka ba ula batai haki nong Korin kasiti bani kong jung u syaki kalau ko khat lai khat ke ba iwe terhaduk saw ula batai syapang ke jing long jong ke jing e pada pi lapor salipule ya kitu khat bat pensa sung thu ya ke jing mut jong jing ong jong u hang ne ka jing e kan long ka pasngur men sim ka jing it pasngur men sim ka layo jing batai ha ka poin ke baar ke bau ong to isi ya ka pasniu to bat ya ka baha ka jing it ke pasngur ka isi ya ka pasniu ka itang ya ki baha na ka bantai ala de baha na ka bantai ki wei mata ke jing ya de para brio jing ya de si bahayeng hasem kejing adai para bangit kejing it ke pasngur kam sung tenat ya ki ke ba sniu wan le sniu ya ki wei ne ban le sniu wat ya la deru kata kejing it ke pasngur nata ke balai to ya it mar keliang pum sipara ngidan hasnong hatau hapo ke balang ke pertei pada ni iwei pa iwei ni ya i kumbang ya i sipara apa ang i sipara ka pamut ka jing i ka ba daya i bha sipara omde ba don ka jing ya i atsap kenang banduk ya onong mar mentai kipor don ka jing i wat jing i sipara ru kamde ka jing i ka ba ka jing i teng kam don mar don ka jing ya bisni don ka jing ya kan at dan kejing ya kwan wat si pararu ada kejing si parah hang ni u thau ya kata kejing ke ba si parah ke ba don kejing ya id bha apdeng jongki kejing ya sumar mar keliang kejing ya buram mar keliang kejing ya map mar keliang ti para breuru u wer ba ngin ya kum si parah nangta kepalai to nyokor ya kejing le buram para mapi kejing buram paramangi kane de ke bastang ni kong naki ya bahayeng hasem lajong ki para banget nang ta se ki para song para thau pat ki we pat ki para brio kejing buram mar keliang peni kejing long ki nong buat jong Kris ya ki khon jong blai ta basau wat le thai Henry tolong ki ba syong shit men sim namar pi sakri ya utrai ti kane ke jing ptha jong bangim dei ban le thai ban le
sẽ cái chính seng và nét sẽ cái chính cái nhà Eucharist bốc hồi ban duai si sen men step si sen men sngi si sen jan met la kumno na kabanta kiri pajba imdei ban thai ban ken ma yo blei baro si sngi kata ka jemul ban ong ba shong shit men sim na mar pi sakri yo try ni sakri yo try kum ki rupai ba ne kum ki reuniam hala ka jong ke benta but ni sakri yo try dakaba ni ya kitu ki bai ni yo I hakane pertai ni buram ya ki ni kongo ya ki dakaba ni tau ya kita ki jingle baro how try ong u Paulus apostol but hake siti jong u Yohanes apostol kalong ko panikong dekat ke pasau ti kumta u Paulus u ong sisyo to kermen da ke jingkemen habangi kermen ya ke ek bangi yo ngin sayo ni de ban kermen da ke jingkemen ke ba ngi kermen hang ni ke ba tawe ke de ya ke jing suk ya ke jing yo ya ke ek ba bha mo ya ka jing ai jong utrai ya ke jing map ya ke jing sunran ya ke jing penkoj ya kini baro ni de ban kermen da ke jing kemen pat habang ya kendu ya ke jing jenjar makanaru wong ya sha to ya sha ha ke jing jenjar namar kan sapoi kapor bangin sa job ya kata ke jing ya ke jing jenjar dia kata wong ya sha nang ta minot banduai haba ong minot kemut ni duai klem thai in duai be poro silenter ni duai be hakano kono ka jing ya kendu ke jongi la ke jing kemen ni jing sitom ni jing jenjar minot banduai o duai klem sange ha ka we pat ke siti uang duai klem sange nang ta to yarap lem ha ke jing ton kam jong ki para banget ti kaneru bangin dub yo I ya ke jing ton kam jong ki we om tang bangin pan na ka bantai jing ton kam elade rengi na la deru in yo I ya ke jing ton kam jong ki para banget oh te kene ke badon kam tolong ki bakloi ban khat basai ki we ki don se kum subu yuan jinga seng ha paris jong pi ha po snong jong pi ki haban submit ti ban khot yeng ya ki wa ba ki wan se ke jinga seng kham ta me ti kumta ti ban khot yeng ya ki we ti kine ki khat we ti li ba mata ka sngi ya puson lor kene ka city jong Paulus apostol sha ki roman long ka ba khat ar ka khot ka ba khandai hadu khat lai ti to try lung ba kene ka city un ai men sim ya pi ban ben ki im ya tar kom jing im jong pi agi jinget jong pi hau kris wato kris hiru un yarap ya pi padangi baharo ban im ya tin jong u pat ban bud ya jing kai jong ki apostol jong u en yaro yo try Jesus Christ junom la junom amen hak steng pa berkun un sim berkut amen